Shwa bantur shekipat ba ban sedang ye kejing perta bat jing yalap election MP Lok Sabha uba Vincent H Pala President ke MPCC ubalong ru ukertong keseng Congress na Shillong Parliamentary Constituency ulay tu akinong thok kubor ba keseng kan lumlang ye barok kinong yalam jong ki district bat ki block ban ye merjing mut ha kanu kedur bat ha kinu ki rukam ke net shekishnong ki thau ban terwa ha ki pat ba ye ukertong jong ki. Hakata ka jingelang ban ye merjingmon en kentu habaro kinong ye lambat kinong tre ka kongres bakim day ban kadokti ne ken tho yenu Henry ken terwa shekipat ba ye kijing tmu kinong rim bat ki program ba ka kongres kan a ye kijing shakri bahok bat bamle shiliang khmat yenu ru uba Vincent ulay thuru ba ka kongres kala dep pen kre ye kimat tre kam jongka ban terwa shekipat ba Uloong ki kertong keseng Kongres na Shillong bat tura kin satep kerteng hakini ki sngi banwan. Ulay thuo baka pang bat kanong rim bakongsan hakini ke election Lok Sabha kin long bante asong yi kejat benriu jangkari India hakaway kejingya teli banwan ra kejingya pat yapra kumbalong Manipur bat kiway kejela. Kirang bat no yalam Kongres ki bedon lang hakini kejingya kenduk bigilak pathai kubor kilong uba RV Lingdo MLA na Melim bat u Dr. Celestin Lingdo MLA na Umsning. Kerteng. Ini tap ke jo usni la de chakaro yusro yani bathani ha Shillong ko. Kejing pu juni ba khat igini meeting ni la khat ya baro ki district president jongi ni khat ya baro ki block president hakini ki lai khum dru ki constituency but ni khat ro kat to kan ni ki secretaries ki jong ka party. Kejing pu kalong ban pensel tu ya ki nong keren jongi ki ban keren haman la ki kendong konsort jong konsensi ban batai ro ki kumno ban keren ande ban keren kulma ting ki biru ki la ban mon ni ande da keren kulma ki biru ki kentai ting request ki ba ande ban keren kulma ande ban bain nan kho nama ni ko congress ni per bat ki regional party ki party ki la ban keren kat ba ki mon ni pat apo national party nga perkhat ye government ta perkhat kepala syai ro tingi baru ni ai ke training hakini ki por belada cipnai mencuang ai training ni ki district president jeni ai training ki block president ni inde bangkan kumat sementara at state level kamtam kali ke konsensi nila on iki badai bangkan da kor ke borong dai ban tipru ke ban kren namal ke ka national election ki dai ban tipru ke jing kwa jing angnot jong ka party congress la ringi poe ka bos banirap yeki norep banirap yeki betre sarkar banirap yeki samla banirap yeki longkmi banirap yeki kena pule bat kunta tete ila batai ki benne nag menta ka jing tip ka jong ki babon ngin sa airo yeki kot kisla ka manifesto jong ka congress ngin pat lunch hande ki jing don kam badai ban include ka manifesto nama ka first one kadi hang me kala ingin sa ai kitaro idang yo menin namar hadin bala declare election ngadang ban Delhi menin ngidang yo menin tengah ingin su translate na pareng sa kakasi ingin sa sam ki appeal ki ba le na benta jonga personal appeal ro ngila deble in paprin kermen hapo siteo ingin sa sam saki nong tre jongi kata ka jing pu jong meeting bani perkat ki plan ki policies bang keren bat ka jo ke for bat bani tristom election ni ngai baru komputer ni kaba tikna ban job dan tikna ban rem kandun be gajing yakun tegajeng mi jong ka VPP keyboard jong no kan sim na try kan min patla ban omenta ndang layat ha ground ndang layat sekisnong ki bakar kandong lene hasor anong kandong lene hasor ngidayat keleng is sotho ini yo jiken kumbalo menta kidang su announce election but issue baga sim ka NPP ka sim ka UDP lani ka BPP kalong ki issue ki bakumno ki pajba ki sio kumno ngin sa position yela de na kermen ba ki pajba ki kin sa sio to manakene meeting la ong babon bengile keleng ki pajba ki ong bande ka election NDC ka election MLA bat ka election MP ka yeper pajba ki sio to ki nong tabot jong Meghalaya ki sio to tigi don ro ki ba mkwa ban sio to ki don hi ki don ki sio to ki don hi de babon hi issues pa ki pajba abang ilek keleng ki ong ba ki issues ba ka BPP ka sim kan naman ra ya ka song sngai ha ka Meghalaya lada ngin perkat ba
ngila ban hap akajo ka apot jong ka Manipur ngila ban hap akajo ka apot but kiwei state ban don ka communal differences mot ka jinge par ki jai pendriu na kawai ka jai pendriu bat kawai ka jai pendriu te bobon ki pendriu balai kendo ki ong bandai ha ka national te ka bah ban jit he congress andre ka demokrasi pimla ban ong tang ka jing ong jong wei le ni ar ka jing rai jong ki pai ba ka hok jang ki pai ba ban jit kat ko mu jingle jingi karmen ba baro ki candidate sakane election ke banwan ki baklain sudah namar ba ke NPP ke don ka bor ke BJP ke don ka bor ke UDP ki bon ki MLAs ki MDCs ki don ka bor te khamta makane ka sit chlong ki ya klain dur baro hagaro hills ro nga I ba ke BJP ro ka don ka se ka NPP lele ki don ka bor ki don kandrumut ki MLA ki don ka se Andre ban pej ke ban sadal gi ke ngatrai candidate jongi ru selek bah ko hills kata ke jingi osnyo jongi ke jingi I jongi tumbo kalon ta